Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor bagi pinjang sobhai pi syakimat Khubor mentaka janmit nyapai shwa syakimat Khubor naga Jylla. Hadi ke jinga story ka sekolah lani ka MOU bat ka Stalin India umidrang ba ka Jylla Konrad ke sangma ulaong bahaki prasnam balik no ka sarkar kla penyeng higi jingtei beper kla penklan haki bo teknologi bat kla penkladur higi sinchar khadar haga bagi kam beshimpor menchua hadu lai post ni mentarala banle tang lais ni umidrang ba ka Jylla Konrad ke sangma ulaong ba ka sarkar Jylla kerang yakran bat ka sarkar India halo ko hukum bade ban railut yakit khot jong jing rai vande mataram Konrad ulaong bagan gede ke hukum ke bami na ka sarkar India bat ladan bon bha ke jinga tai halor kan gamat bat ke menta ulaong ba ka sarkar kendang pen kilat lenti kumno banyakran bat ka sarkar pedeng halo ka special intensive revision ban pen bet thamai ka thup kerteng thap vote khana bagi brio kibam dai hok kim de ban yo umidrang ba ka Jylla Konrad ke sangma ulaong baklempep ka sarkar kenle yakata bat kanyakran ya ke election commission namar ba ka sarkaru ka kwa yakata bat blakran shai baklempep kanmi ka thup kerteng thap vote ka bathamai Kaseng All Achik Youth Federation kratho sho umidrang ba ka Jylla Konrad ke sangma bandawa ba ka sarkar kedeban penkala kerteng no ya ka Jylla Meghalaya sha ka khasi jaintia garulan Kadang seng lapan kan mau baga jingyo eka Jylla lajong naga Assam kadi hadian bagi khasi jaintia bat ki garo ki persha ya ke jingtmu ka sarkar Assam ban penlong ketin pedeng ya ketin asmis bat ke jing ai Jylla lajong ru kadi namar ke jinglong kerpang kini ke jai pendriu om naka daw bagade ke Jylla tablo Director Accreditation and Controller of Examination jong Meghalaya Board of School Education ubati arlalu Ulapan menapat ba bagi result jong ka secondary school living certificate lani ka result matric jong campus on pelat ba hakanyo tru Ïaïong arajar apun riu hakapor ka ibejemen step link bagi website jong campus ubri upenyap yo khun swet ubadang hinyo stam karta katau hybrid kershan khat mudai ude uparamarjan hi ubana ka shnong nongra lumirbo Superintendent of Police is Khasi Hills ba Vivek's aim lihat ho ba ubri upenyap you hybrid uday blatip kerteng kum ukeri kongsit life ars nam karta Hinega step ki pulit klara you ukeri kongsit upenyap you kena nyo snam cha civil hospital Shillong banle ke medical check up bat hadin kene ki pulit kenra ya u sha cashieri bakin pan bon na cashieri panto ki penya ya u Kayeng bishar kla aipor prasni yaki pulet bakin toki penya you Kennedy Kongsit. Kennedy Kongsit life ars nam karta udu para marjan jong hybrid kershan karmudai bat la penyap ya tanah kadaw bu umtre banwan ra ya ubrod bat keborti hakapor bodang side top Kika tu kanengor kinang shong jong gashnat ra tinring lakin no bagadan gajing bamsap ke bashir kai Ya ka baki laong bagadon ke jing ya dia tiet chaka ka klam ke jing tip jo menteri news em ni ka district council klase madan ru da ka RTI ban pins cam ya ke jing keno jongki ya ka baki laong bagadon ke we ke jaka ke basan pho akar ya ka blade hakador san busau klur sapusan lak tingka hakador arspa san pho tingka chi square foot kat ba ka wepat ka ba lai busan akar la de ha ka ju ikador aspasan pho tingka hi square foot ka thmaktin na ki alyang mamla ha shnat right tin ring kadang ye biteng hadu mentaru ha ka ba menta ka kenti lami sa kinong sinsha bekin thop yu sordar uba awarding nongrum rengkai kinong kit kam jong shnat rat banther kala ye ki break ba persha ye ka board shnong bak la ther kalaru ye ka district council da ka bekenno bagapan ken yakariti sinchar. Superintendent of Police ke is Khasi Hills ba Vivek's aim na yato ba utu ubrio ubasyo bat berngam say suloi yo nongnya sumo soara ya kablaja hakini ki khniyat sngi hatha relbang udani ke license suloi bat ki pulit kidang le ya badan kam bat ki magistrate na gaben taban pendu no ya ke license jong u
Nang tahu SP ulai toru ba ketua kes kedai kebempat dahe nomor kejing pincitom kan long tang hapok lais nem bat ompat dan kam ban kem kum tagi pulit ki hab ban nyat kat kumi kendon an jong ka section lai busan lai jong ka BNSS. Dang shen ki pulit kli ban kendra thai demet na ki benta jong ka kendai lat la chumya. Barang benta jong ka IGP bat klara akan rengut ki break bidan kti hakan ka kam kinthop ki ba kong kum juru kinong penyakran. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivek se mulong bagajing kendra nang isya khmat ru kenang yai beteng bat ulama ham lupa ru yaki try hotel bat try guest house bakim de ben ailat benle ki kam auria haki hotel jongki namar baki pulit kadan lupa ka jingtip ki hotel lagi guest house ayu ki bajuil ailat bende yang ni kakam Menteri Bakrau Karat Nongkrem Muham Silat Melim Pada Ola Pensyai Bah Hapok Kahima Khairem Barok Kidon Rutli Kerat Bat Ruling Do Kata Unongkrem Unong Beri Umuli Umusyai Unong Kendri Bat Lawai Henry Detang Karat Nongkrem Kabayo Ikikadan Kabakrau Halo Gajingmi Gajingkin Tho Hashnat Rai Tinring Bagi Itu Yau Ulong Bawat ya usodar uba warding nong rumru lajit damau banlong takum urukhat hakatu kapwar ki pulit jang Meghalaya la nega Meghalaya police klayo kusnam naga president John Kerry but nega kusnam president of India police scholar klayo ya nega kusnam bailing baga jingyo I jong katrat kam po yeng John Kerry ya ka jing tibet jongki hakam kabakide bantre ka khusnam police kala kedai kedak jong gajing itu hakari brokaway ya gajing tre shitam bergajing IT lot jong ki pulet ka Meghalaya haga kam jongki kinang shnong jong shnong im is Khasi Hills District la yo bat ya wi briu baya iwer hasurak ba jong ka National Highway 40 bat kumjo kilet ban IT shaki shipai BSF ki badan ha BOP im Henry uta ubriu ubak la yo bat ula penitho ilade bodai Muhammad Fakira Khan ubana Delhi ula itu haki BSF bahakar khandai tu ula ber arajar pondrio uparlok jong uraju ula wan yilam shaki kapot jong East Khasi Hills dakabakam bo yilam kai sing jong ha Assam Henry ula syashat penban ha utau parlok bashim ya kapisa jong hinyo ajar tengka bat lara lot bero gitiar gitar jong beken thop ya ka Aadhaar card ka PAN card bat ka mobile phone nagada gajing bam yo gas kini ke dukan syak badan hamat pran ka belatip kom ka Sunak Sweets and Snacks klapendan kam da ka distel ban shat ban tiu Henry ka kam rasyat kla kemding penban lapen kendrian awut yagi break bawan di syah bat kinong trek le khon pan pelip ya ka ding bat kham hadien lawan poi ka kali pelip ding kada gajing kemding kedai namar bagi pendan kam da gadisar menen gasngi ki pulik le gajing te balawan ra yu khna Bethany Hospital Shillong hende ki doktor klapentep bolayap lupa shawan poi ha hospital Superintendent of Police ka East Khasi Hills ba Vivek se mulong bo khna ude bedang khan rustam barudang puli ha kelas 10 umi ne yeng na motinagar hagapor shibeje shiteng mensngi bar kupajang la batha bodai mon phayeng no shua kasan chiteng janmet Henry hagapor ndre bije janmet ula phone yaki mek pa jong bodan hapadang gejing bar udan hagi benta jong gejing king umpeling kik mek pa kere iwat balap ya na kuwe ke yeng bat kadang gejing mi snam na khmut komta klepin ke di Bethany Hospital hindi lapin mana baulayap shaban manra menta bagnya phashi ki khubor nakari Nara Lokesh haringkat ki MP ke NDA oleh kendo ya umid rang badu kari Narendra Modi banai khuble ya nagbenta ka Amaravati bill ba itu ya ka Amaravati kum ka nongba bapura jong ka Andhra Pradesh ba penpau ya jing IT jong ki nongrap oleh kendo ru ya lampang ka Lok Sabha Om Birla kat ba ya ka bill bla minjur lupa Lok Sabha labu minjur da Raja Sabha Midrang ba ka Jylla Andhra Pradesh UN Chandra Babu Naidu lakin tui ki brio panle kemen habro kishnong Amaravati kat ba ka parlimen kayale ban ai ka kadan nongba bapura da ka ba ai khuble ya ka sor kar pedeng na ka benta ka jingkar shan jongka
Kipulit jong ke Delhi lalap ya ka Jakabo pat pendap LPG bean ha palam ha ke bagla kem ya langut kibriu bat kurup ru hadu sapusan li kitendong le air bharat gas ringkat pat kowe ke kali bat kitiar. Kiti kinong syak keno kibidan jinga day bat kowe ke jaka sam gas. La antat bakumbak kat samut kibriu gila syak kem ha Birbuhum District West Bengal halo ke jing keno bagi nong shoshnong ka thombo de kipulit ha kapor beki yashirut halo ke jing shna surang ha ke bagla penmen saw ki kat tu ka dengut kipulit langrut kentop ya uwe uhe pulit. Lami isu ke jing ki ha ka than Mangal Bari jong ka Malda halo ke jing keno bla pendam no ikerteng jong kinang tap vote ha ke bagi nong ki gila khang ha ke surok NH12 gila thang ki tayar kali bat gila yatro ya ki pulit. Midrang ba ka Jammu and Kashmir Omar Abdullah la ai khublei minti ka sarkar pedeng Shivrat Singh Chauhan ula penjalan ya ka por bakhat du jong ka PMGSY 1 sha ula ber araja apuhnyo kbayarap ban pendap ya projek surak nong kendong bakongsan ka sentek la menjuru ya ka pisa ka bakot sahaja arspa abusau klur tingka nag bentaban pendroy ya ki surak ka bakintiu ya ka jinga day ha Kylleng Union Territory. Lakin no bakoy ka samla pule Ayurveda ka balai pulai sam karta ha Chitra Durga jong ka Jylla Karnataka kla bathat ila ka jong ka jingim namar ka jing khuslai ka blami naki Khubor Punjab buram ki penia day yaka bat uwe unong hikai ringkat bat ka jing tho ka bala jar kiteng yagitu ki ba kala kenno ki pulet kla register ha ka ijahar persha ya kita. Unoy lam barim jong ka AAP avat o jhaulai ro yu Amit Shah kumnoy lam ubashida bat ubaklan bat ulakam ba ki kai klau mawis kla ban dojat ban wanra ke jingjop ka bakrau na ka benta kari ulong ru ba BJP kadang pun kreb ha na ka benta ki election mentausnam ha West Bengal ka julong kamariang kala ban wanra ke jingpom Pyrthei uslap bat upria ha Kylleng Jylla Rajasthan hadu ka South Rek Ïaïong hak bakat tu kat district kila ban mat ika jingjur air bat dom kasin meneng lakmi ilentipat ba kan kamduna nodo kasan trek Ïaïong kini pakilong kimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei u president ke Brazil u Luiz Inácio Lula da Silva ulakin no ya ke Amerika ba kala shoot how ika jingkno halo ketiar nuclear jong ke Iran ban penksan ika jingar thma ke bom don kam bat ulama ha bakum kini ki jinga kenat kidei ki bala pensyong nongrim hakidaw ki balam ler ulakin tu ke UN ban tuklar da bakdaw ke jinga le bakla penthot ki khai pateng ha Pyrthei baro ko we klapen ki udor ya ka umpanyang bat klawan ra ke jing pinjat pin praphom ke bajur ke jingte jon ki riupat ba ha Iran kishna jong ka United Nation kilaya tho ba ki jingther ya ki Iran da ki lengson klapin julor ya ki jingte bongsan ya ki pat ba kinthop ya ki spat li jaka ajing sumar ki yeng school bat palan shila kasana jartli ki yeng mala ki jekin ad ki biai biteng ha Kylleng ki Iran Lebanon bat Gaza ki penjinjar ya ki jing pershang ban ajing Arab da ka jing duna pista da ka jing khanglat ban yorong bat ka jing her ka yok kot lapin mi ya ki jing ha ka Pyrthei President John Amerika Donald Trump lakin tho ya ka neto bakalong ka bamler hagikam da ka bajer ya ka da ka Pepper Tiger bat lapin pa ka jing artatin ban shanya khamtam hagi por bahiran Trump lo ong ba ka US kamyo jing kershan bapura na ki parlak jongka ka Russia ka lakin tho ya ka jing pinan kam jong ka Japan ni ki namding ki bastet bat her jingai bha da ka khot ya ka ni ka dak jong ka jing pinyar ka bashir khe ha ka kam shipai ki tiar le ka dik lawan ra ru ya ki jing ki ha pori Japan bat la ru manang jur shu shu kena Korea kadang penstet ban shnai ka jahat thma cruise hyon ka balai ka bakhya sana jarton kum shibenta ban penklan ya ka bor shipai duriau ong nong thau an jong ka South Korea kidor na ki satellite ki pen ki jingkeu ha ka jingte ba ka jingpen kre ka bla ban long na ka benta ban pentrekam ya ki jahat thma ki ba khamen chua ha padeng ki jing suba ba ka Russia ka ajing kershan bud ba jingikai ka South Korea ka layo kombasan 4 million barrel ka umpanyang
nak bentau bena Ïaïong ban pendap ya ka jing thot ha ka jing pendroi Pnyang na Middle East nak ada ka jing khang ka Strait of Hormuz. Ka sorka kadang persyang ban pendap ya ka jing dawa bat dang wat na Kylleng bat ka bu thong ban penbet ya ka jing baro. Kumbalai ngut ki dekat jong kuwe ka long yeng baluch kin thop ya we khna ki layap ha ka jing Pyrthei bom Pyrthei rik shipai Pakistan ha Awaran district Balochistan lakin no ki kin hon yada ya ka hok long briman briu. Kelapin tip ru bag lang ka jing penyap kelam bishar bat ka jing penjak kelap barabor da ka bada wai ka jing toket ka balai lut bat ka jing kit clear. Kisna Cynthia jong ke India kelama ha me ka jing sha thombo ling bagi core computer da ka IC jong ka Pakistan ha ki bentab kongsan kom katnan shipai sun duriau bat kindo ka pisatingka ki jing te rengkat bat ki jing persyang ban pin sapriang ki jing pin tip hok. Ki he sarkar ki ong bagi kin hon hacker ki la ban persyang ban shimtu ki data pin thot bat pin priang ka jing pin tieng lingba ki Khubor lamler ka pin long ka jing pahra bat jing pet ngor ka bajur bha de ki bos char India. Kasahut kinang Bangladesh ki bakin thop ki kin thei bat ki khnaret la sha kem ha ki Railway Protection Force ha Jalpaiguri West Bengal kerba ki dang lech Delhi rengkat bat ki kot kisla thok jong kri India. Kali ka jing jag la pen mi ka jing ken at ha ka san hima sima hashwak election shuki ing ba thau an ha ka bagi tna trekam ki dang wat bnya ka linti room bat ka jing thumu jong ki. Tikite lagi Khubor hakimat kimat mata ka janmiet Khublai.